Sajisian biang aku aban pening sengau bahaya pi kinong boot yang ni ka bagi nang pule ya kini ki session ki baper ngila sedang naduk ka kitab Daniel mentang ngila poi ha ka jaka kentang menta ka topik ka jongi nak menta ka sengi ka dur parsi jong ka jaka kentang habneng bat ngas kontonat ban pening itu pi yaki panelis ki badon lembat ngau menta iba loving son I pastor Albert Skemlong nata I pastor forget me not ni da ka jing rap jong kine ki rangba tharai ya ka jingshai halor ka jaka kentang an penshai shapi menta bat pinyo ya ka dur ka itnat jong ka gospel ka bala bu be de ublay ka lat jong ka jing pen im lengba ka jaka kentang panya point nok menta sya ka ni ka jimpule halor ka ni ka mat ka dur parsi jong ka jaka kentang habneng ngaku aban penken mau biang api hakine ki sngi hakine ki tayo ki bal late no ngila pule ya ka arhajar laispa snem arhajar laispa snem bat ngila da pule ya ki hinyap ho ta yo ngila da pule ro menno ka arhajar laispa snem ka sedang bat lano kan kut ni syam baka jingkut jong kan ka arhajar laispa snem ka de house nem khat praspa sa pusau hanrei ki babon ki breu hak to ka puar kidang mut baka jingkut jong kan ka arhajar laispa snem ka de ka jingwan jong ujisu hanrei ujisu kelam wan hak to ka puar penban kane ka don ka waipat ka jingmut ublei uang haka kitab Daniel kanang ba pra khat sao ublei uang ba ya ka jaka kentang an pengkhoi no andala kut kane ka arhajar laispa snem ban skotho ya kane ka mat ni haban pai biang syaka jaka kentang ka badon hang ni hapertai ban yo ya ka jingmut ka ba ublei ukwa yang ban yo lengbau Daniel kanang ba pra khat sao tangi kin mau ban yo ya kane ka jingpule ina let biang syaka por jong Moses ka por jong ki kon Israel ngikin mau ha ka por ba ublei u walam yaki kon Israel napo Egypt syarikanan but ublei ulale yaka bor ka ba kraw ublei ula yalam yaki da ka bor ka ba kraw ulale ikamba ka ba kraw but ka ba skotenat ba ublei ule yaka air ka ba jule menor u ayaki yaki hukum jong u but tang ki hukum jong u ublei uturwa yalade ban syongsa lembat ki kon Israel hak ka por handai ban syong lembat ki ublei udan kam ka jaka de mentang ina pai syai pastor Albert ka ai kata ka ba ublei upa ya Moses bantau bat balai Kublisibun pastor Andri nantag ba di jumpi oi kuman aya kejingampang kendiap akabaide balai ba ublei upa ya Moses bantau mensyua dai nadu pasnang kapathai ublei ba ju yakran markmat yu adam ba km rehadin kejing hap syakapop di kibri kima asyu bani usmo lani bani i ublei Henry ublei usyukran tang hakiba ulajid kum kinang itu upa patikat tu kani dia hakum kani kapor ublei uputha yo Moses ba untau ya ka tabernacle ka jaka kentang ha gaba ublei ula ban mipau ha kata ka jaka kentang ha kita ki ba ulajid ba unyakran umata yaki ka kam di halur kani nila ban pai ha ka kitab Exodus kelanong ka ba abstan kad khot ka ba pra kaong kumni dikitim la persa mestin bat tu kin tau ya kajaka kentang yanga kenang bangan yo syong ne hapdeng juki dia beli wa ai ka hukum au Moses ba tau ya kajaka kentang kenang ba ublei undon dekat ha kajinya leti juki kun Israel kenang ba ublei ula ban peni lane ula ban ai ya ka hukum lane ba ula ban ai ya kajing ta di bahar kom ha kani kajaka aki beri bijong u kiba ula jet kepang kublisibun amen kublisibun pastor ya ki jebab jong pi kalau ngabas ngau tenat bani sngew ba wala ubri ula hap syakapop ublei udang dan ka jing terang bani sno bani kenduk biang ya ubreu handrai menta pat ngine pai syai pastor loving son ka ai ka jing tmu lane ka ai ka jing kmi lenti jong ublei ya ki breu jong u ban yo ya ka jing hikai naka jaka kentang bat ki kam jong ka Hai kumbangi layos ngeo ba hadien ba breu la ham no shakapop ublei kwa ban ya so biang badu breu badu David uang ya kini ki kenten ha ka kitab sam kalanang ka ba nyop nyop ka dekat ka ba khatla yu ang ba ki lenti jong me a try
kilong ha ki jaga kentang ba kalenti jong kaching penim kalong langba jo kajaga kentang Jisuru grand aka kitab Yohanes kelenang bakat sau dekat banril bawang ba ngalong uta kalenti kaching shisha bat kaching imde kane ka ka ba ublay kwa ba kibriu kin yo ya kaching penim tang lang ba ujisu ha ka bangin ya pe ya kine kat bangin ang ya ple syakman Kublai shibon pastor ya kajing jubab jong pi. Hoi kalau ngabas ngotunat ba ublai udon ya kajing temu ban ya kenduk biang bat ubreu handrai ban ya kenduk ya ubreu ublai hukum ya Moses bantau ka jaka na ka bentajang lalu pulai ka Bible nge i ya kane ka dor hang ne ba ublai uthau o ba Moses uthau ya ka yeng syong dara bat ya ka yeng dara ka jaka ka kerpang na ka bentajang ublai na kuat ben kelina i pastor forget me not nang no Moses uyo ya kane ka dor batai but na ka benta sambah mak nang no Moses ula yo ya ka dor batai na ka benta ka jaka kentang Kublai shibon ya kejingkeli yin pai ya kejubab kebangila ban shem na ka kitab Exodus kelanong keba arpusan gerekod keba rabat keba kendai ka yaitu ingi ya keberada pulih dari pastor Albert mane batu kintau ya kejaga kentang yang kenang bangan yo syong ne hapdeng jongpi kat bekum kita baro ya kebangalapen ihme ya kata kedur ka tabernakel bat kidur ke jingbo jong ka baro kumta pintau ya ka hak Exodus kelanong keba arpusan gerekod keba pra keba kendai ublay ulai ha Moses ya ka hukum ya ka bakintau ya ka jaga kentang kum ka ba ublay ulapen i ha Moses halor jong ulum Sinai ba Moses unumla bantau ra ka weipat kadur like no nagata ka ba ublay ulapen i u ka ba long kum habneng ka ba seriem kadon ka jing seriem ka ba habneng bat ka ba ha ka perthai ka kendeu ha ka por jong Moses mensyua larangi pek ru ha ke Hebrew kelanong ke bapra ke khot ke basan ke Bible ke batai ni ba Moses ulatau ya kata tabernakel kumba ublay ul mahami u yaki jingbo jangka baro ublay ulatau au Moses ulatau ya kata bat kata kabadon habneng kadai ke original bat kabadon ha ke kendau ke balong kum ke Xerox copy ya ke bang yu i yaki jingla niam ha ke jika kentang kublai shibon Kublai shibon pastor forget ya kejubab jong pi kalong keba syai hoi mentangi ibadai ublai ubapa ya ka dur bat ublai ba ya ka design na ka mentang kan ne ka jaka kentang ba Moses ulatau hari mentangin pai pat syai pastor Albert pastor sengab haya tho yangi kan ne ka jaka kentang kadon hadu kan no benta Kublai shibon pastor Amri nam ta ka jingkeli nashkua aban yaitu kenyat ba kani kejaka kentang la pen mentah hakilai bentah bar haswa ya kentang aku aban itu ba ikun Israel baro kawejat kia syong darah pelun ya kani kejaka kentang bat hakabaidi ba kani kejikeli aku aban ong ba kita kilai bentah ki bala pen bentah ya kani kejaka kentang kaban kong kadi ka pelau ka PE hani kadur bat kabaan kadai hapo jong kani kayeng hakaba ladon kejaka kentang bat kejaka kentang tam bat lapenya klat ya kejaka kabankong bat kejaka kabaar kabang ong kejaka kentang bat kejaka kentang tam lapenya klat kejan peda kabahe kublai shibon pastor Albert ya kejubab jong pi kumbangili ya kan ka dur ba kan ne ka jaka kentang kadon kumbalai benta kembali tu dari pastor Albert kani ke jaka ke basyabar lakhat ya ka pelau bat habangi rung sya kani ka yeng dara hapok jong kani ka yeng dara don artli ki kamera ka kamera ke benengkong ki khat ya ka jaka kentang bat ka kamera ka baar ki khat ya ka jaka kentang tam handai mentangi kwa ban pai syai pastor loving ki ai de ki jingbu ki tiar kitar ki badon haka pelau jong kani ka jaka kentang
Kalkulasi bahasa Amerika katkum kene kadur ngakwaban peni yapi bagi dan alternati ki balabo hak kaplau jong kene kecaka kentang ban ka Bible ru ka kren ngan pule shua na Exodus kelanang abakat alp kandai ke dekat ke bakat pra ka Bible ka angkum ne bat pentang ya ublang halor jong kaduan kadai ga jingknya aingo shautra bat lada POI kene kadur kene kadai ga jaka kaduan jong kajing kenya aingo hakaba ya ublang la kenya bat kadan kapla hakat jong kane ka jaka kentang bat kabaa pila ban syam ya kane ka debol ka yang hapdeng jong duan jong jingai ngutang bat ka kamla ban rung hapo jong ka jaka kentang ka Bible ka yathu kumne how Exodus nang ba life ho khat ba khat pra bat ru pinshna ya ka debol da ka renong bat pinbu ya ka haka kadabol kadan hapdeng jong kaduan bat kacaka kentang haswa Bandung hapo kumbang ala dep yathu hakaba hakni kadabol u lengdo uju saja kaki bari ka kecat haswa ban sedang ya kacing niam ke jong tu tekini kideki alteli ki eke ki badan hakap lau jong kacaka kentang Tao kublai shibuan Pastor Loving ya kejing jubab jongpi ha ngi I ya kene kadur badan artli kitiar ha kapelau jong kejaka kentang ha ka kopor lada ubriu le pop uhaban malam ya uai ulang berat but ya uni ulang berat un yang kum u substitute ban yap na benta ki pop jong uni ubriu nang ta ya uni ulang berat an kenya ya u ha ne ka jaka ba hakan ka jaka ka bagi kot ka jaka ka duan jong ka jing ai ngo thang ka kane ka dor ba pia I badon ka ding dang ta ya ka snam jong uniu lang brod on ra ya ka shapo kane ka yeng dara han re ha shwaba uniu lingdo on rung sha kane ka yeng dara u hap ban sai ya ki ti ki jat jong u ha kane ka dabor kane ka yeng pli ya ka jing im kristan jong yiru kumjo ban poi sha ka jaka kentang ngihap ban wan show jisu ulang berat nak tak pop jongi hadin bagi pediang yang jisu kum unang penim jongi ulang berat ubaba iki pop jongi uba shim baknya iki pop ke jongi ngihap ban wan sya kajing pen baptis kajing pen koi da ka mentapat ngini pai syai pastor forget me not ban ayang ka jimbatai halor ka jaka kentang kani ka yeng dara ka kamra ka banengkong ki ai di ki tiar kitar ki badon hakane ka jaka bat sengabha batai ka jingmut jongki Habangi pek hapo jong kajaka kabakentang don lai teli kiba ublai ula betha ya Moses bantau kumbala don hakta kajaka kentang kabah beneng kabanang kong habapai syakaliang kamon kadon kami jong upu pen I halor jong kene kami labu ya ki khatar teli ki kepu kiba yeng ya ki khatar jai ki kon Israel but labu ro ya ki kepu kiba klem thiat ki bom don ya utiat namar utiat yang parsi ka pom but haman la ka singi sabaton labu jili da ki kepu thmai hakne ka me jong pu pen I nisem ro ya kene ka jingbatai ya kene ka me jong pu pen I ha kitab Exodus lanong ka ba arpusan gad khot arpulai hadu ka ba lai pheu gad khot but ya kene ka me la thau ya ka da uding sitim kalenter jengka kalong arpro kapan kiang jengka kalong sipru siteng kade ka jingjrong jengka balasut ya kene ka me jong pu pen I da ka ksiar ka banala but kane ka jingdon yo me pu hane ka theuro ba ujisu ulong utau ku jong ka jing im ba ai ka jing im yangi ki kristan but ka bayeng parsiro ba ka ten jong ble ka balong ka jingba mini kum ki kristan ki ban bot yo jisu habang ipek pat har to ka jaka kentang kadon sa ka wei pat ka jingbo ka jing shnah to kadai ka deng penyang syarak larangi rung larangi pai syakaliang kadiang larangi pek ha ka kitab Exodus kalanon ka ba arpusan ngerkhot ka ba life away hadu ka ba sau peu nisem hane
bakadon ka deng peniang syarak ya kabala tau lai teli kita ki deng ki balong ki tenat na siliang bat lai teli na kawe kaliang bat kadon kawe hapdeng kamut don nyau teli kita ki deng peniang syarak ya ki bala penjeng hapo jong ka jaka kentang ban a jing syai ya kene ka jaka kentang barok kawe bat ban yo ya ka jing syai ki lengdo kidai ban the hantara ka peniang olip ya ka ban a jing syai ya kene ka jaka kentang bat kane ka deng peniang syarak ka theu ya ka ba ka jing syai ba ujisu ulong ujing syai jong ka perthai nisem ha ka gospel kat kum uyonis klanong ka pra kat ka ba khan but kane ka peniang pat ka theu ya sim ba khoi ba klem sim ba khoi nginam la ban pensyai kata ka jing syai ka ba ujisu ula ai hangi ki kristan bat ladangi pek pat ha ka we ka benta jom kane ka jaga kentang hak ban rung no syakta ka jaga ka kentang tam don sa ka we ka duan jom ka jing thang jing ubi nisem nya kane hak ka kitab exodus kanong ka ba life hewut khot ka banangkong hadu ka pra ya ka jing mata ya kane ka jing thang jing ubi ban langi pek ha ka kitab hebrew ka lanong ka basan gar khot ka bah nyeu bat jingmat pau pra lai ka ai ka jing mata yi hane ba kane ka theu ya ka jing dwai jong ki briu ka jong blai ka jing ang ka jing perta jong ki ya kiu shi ka khet ka jong blai ka jing yam ka jing ot jong ki ba ka jing thang jing ubi ka theu ya ka jing ya side ka jing dwai jong ki lengdo na kamta jong ki briu ki ba pop bat ka jing dwai jong ni ro sha ujisu bo nyo sngeu ya ka jing karpat ka jong ni kita kini kilai tadi ki badon hapo ka jika kentang Keblesibun pastor forget ya kejing jubab jong pi bat kejing patai beniak jong pi halor kitiar kitar ke badan haka kamera ke benengkong ka jaka kentang bat mentang ine paino syak jaka kentang in rung no syak jaka kentang tam bat ngakerpat ya pastor Albert ban a yang i kejing patai ki ai di kitiar kitar ke badan hapok ka jaka kentang tam Bersibun pastor Amri nanta ketuga jikeli hak jaka kentang tam kidon kini ki jumbu lani kitiar ki ba penenkam kadang ka senduk jutang ya ke bala tha da uding sitem bat ke denter juga ke di apu siteng nanta ka pengkiang sipu siteng bat ke jinjrong kalong sipu siteng bat ya gani ka senduk jutang la tha bat la suit la tha du uding sitem bala suit da ka kesiar banala bat hatru jong ka senduk jutang kidon atli ki kerup kabumut ki angel statue ki kerup ya ki bala tau ka kesiar but kini ki atli ki kerup kidon ha ki atli ki du jong ka senduk jutang but kidon ki thapnyang ki bajrong ba kita ki thapnyang ki ka ya kata ka jingtap isnai ka badon ha senduk jutang but ha kani ka jaka kentang tamru kadon ka apok kani ka senduk jutang katkum ka kitab Deuteronomy golong bersipau kat ba la bu ya ki sipau hukum ki jongblai ki sipau tli ki hukum ya ki bau blai la tho hakim maulun kniap la thap apok kani ka senduk jutang nang ta hakrung jong kani ka senduk jutang la thap ki kot je knya jikriam habangi pulih ha ka kitab Exodus golong ba absan ga kot bersipau teter ngini i ki dor kidar ya ka ba ublai ulapha yo Moses baun thau bat kini ki bangla de kramta ki bangla kdo badan ha jaka kentang tam belisibun keblesibun pastor ya kejing pensyai jong pi ba hoi ha jaka kentang tam ki don ka don ka senduk jutang bat hapok ka senduk jutang jutang ka don ka sipau hukum ki don ki sipau hukum ki jong ublai bat ya ka senduk jutang la tap ya ka ka ket jong ka jing isnai kane ka pen i yangi bal ringi kwa ban yo ya ka jing isnai bat ka jing ai ka jong uji su ngi hap ban bud ya ki hukum jong ngi hap ban yai ne ha ka hok ka jong u ka balong kat kum ki hukum ki jong u menta pat ngina pai sha i pastor loving son pastor sngabha ya tho yangi hatu ki don ne em ki jingmut halor kini ki tiar kitar ki bala bu ha kane ka jaka kentang hai keblai shibun
abang ipe ya ki tiar gitar ki balabo ha kani ka jaga kentang ngakwa ban kulen na ka sithi upor si kinong rom galo na makhatsan khat basa kong ya ke ka bala tho la tho khnang na ka benda ka chingpule ke jonge mat kini bang ro ki theo shau Jesus Christ lada pi pe ha kani ka jaga kentang ha kani ka phalau ka ban kong kumbang lai mena ka de ka duan jong ka ching kenya ainyo kani ka theo shapang ka Jesus Christ balong tau lang brat ubashisha Yohanes ong kumne haklanang manangkang khatbar kandai long hakmi ko lang brat jong blay bakit no yaki pop jong ka perthe but andang ya pej pat sa yakani ka way ka bentang ka de ka dabor but Jesus kumukhun ubreo haka jingya lenti ka jong hakani ka perthe u ya ka lenti jong ka chingpan baptist Matias kelanang balai dekat bakalai Jisu ong badu Jisu lawan nakalele banyo ya kacing penbaptis now Yohanes but niyo ya kane kacing sedang lembau Jisu but mau hiu bale ya kata the kat bangi jam ka jingya lenti ka ministry ka jongu kamkut tanghang ne enre niyo ba uya langba kacaga kentang kumbangi la yo mana bani ngidon ya kene ka kitiar ha kacaga kentang ladapi ya pelang banga kene ka dol kidan kene ki me jong upu pin i mau Jesu ong ba breu baro onomem tang da upu nrei da ka tin ka jong uble badu ong hau Yohanes kalanang ka ban breu kar ka basau pra ka ba uang ngalong upu jong ka jingem Batsa kini ka way kador kade kadian penyang syarak kidan nyau teli ki dian penyang syarak badi Jesu ong hakalanang ka bapral dekat bakad haka gospel ke jong Yohanes uang bangang along ka jingsyai jong ka perthe batsa ka way ka jingbo haka jaka kentang kade ka jing aingo thang bat kani ka thau shapang ka jing duai Jesu kung vreu de ba duai badu ya kren badu pal jong ha ke jing duai ke jong hau markas kelanang banang kong ka balai pesan ka ha ka balashai men step slam e ba mi kasri ula lek shaka jaka kenja ban duai bat ka bakado ka ba pila ban ya pelam banga kade kane ka sinduk ka chutang hau Yohanes kelanang bakatsan ka ka basipo Jesu ang lada pisuma ki hukum janga yaisa ha ka jinge janga kumbangala suma yaki hukum upa janga hoi kini baro kidan yaki jingmut ki bathel chapang ka jingem ka ministry ka jingyam bat ka ka bau Jesu le bat ka Bible ka through bau Jesu long nuksa na ka mata jong ki baro ki bangai compare langi long manu manuru rengi la man buat ya kani ka nuksa bau Jesu ulale na ka benda ka jongi Keblesibun pastor ya kecing pensyai jong pi halor kini kitiar kitar. Hoi ngi iba kawai ki kawai ka tiar lane barok kini kitiar kitar ki kedeu sya ujisu. Nadu kani ka duan jong kecing ai thang ka yang pli kecing yap jong ujisu. Hadu ka dabor ka yang pli kecing pembaptis da ka kecing pengkhoj ka bangi pediang ya ujisu ko monong pen emu jongi. Bat ngi rung sya ka kamera ka benengkong ngi i ya kedeng penyang syarak ki beng pli ya kejing syai ke batang hak not ke jong i kat bang sam ya ke kubor jong ublai baik kam ye ke badan ya ku ke yang pli ya ke tin jong ublai bat ya ke duan jong kejing ubi kumba ka tedem ka hair caka kentang tam ki jing dua jong iro ki hair sya ublai bat habang rung caka kentang tam ngi i ya ke senduk jutang bat ngi i ka ket ke jong ublai te kini kitiar kitar kilong kum ki kerdan naka way syaka way ban poi sya ublay lari ngi kwa ban poi sya ublay ngi ha ban yai kumba kini kitiar kitar kidon ngi ha ban pediang yo Jesu kumba kumunong pen em jongi leit lumba ka wa jong jing pembaptis shim ya ka ketin jong ublay nangta ya sam ya ka kubor jong ublay nangta longki bri ko baduai bat shim ya ki hukum jong ublay ban longki jinglong jongi dak balik ya kani ngilak bani kenduk ya
utrai unang pen im jongi markmat da ka jingarap ka snam jong ujisu mentangi na pai sha I pastor forget me not pastor forget hakat ka por jong ki Israel ngi ibalat ubriu ule pop uhapan kenyada u langbrot balai ba ki briu ki hapan kenyada u langbrot hakat ka por sngabai ye thu yangi habang ipet haga testament kebarim iya ke jingknya lem da kimra haga jaka kentang lamba ki masi ki belang ki paru bat kileng dukur larang ipet ya kan ke jingknya ya kimra haswa ba on a ya ke jaka kentang ladep kenya lepa haga testament kebarim larang ipet nadu kapor jung adam la ai ki ke jankup sni lambrot ya ke ba kin phong na ta ke jinglong khut ke jang ki ublai utap ya ki da kata ka sni lambrot da ka hok ke jingle jengki bakimla pan im lani ban tap ya kata ka jinglong khut ke jengki rangi pe ki khon kiti jong adam haglanong ka basau genesis ka khot ka banengkong hadu ka ba san ba u abel wanra ya ka jingknya da kilang brot bar ublei updiang hun ya kata ka jingknya ka ba la ai bar kum ta terter ha ka por jong moses la ai ka hukum ya ka ban kenya da kimrat ki ba khoi haka jeka tentang kabang isiam Leviticus kalong kabakhat wei la ai kita ki kirten jung kimrat ki bakhoj ki bala ban wanra haka jingle niam bat haba ki briu ki wanra ikini ki jingknya haka duan jung ka jing ai ngu thang ki de ban wanra da kimrat ki bakhoj ki lambrot bat ki blang kumta terter haka bakin kenya ta bakin penmi ya kasnam bat kasnam jung bak ketuga snam wanra eka bat ya kapop jong une unong pop la transfer no sa snam jong tu langbrot bat ka theuro kani ba ka jingpen mi ya ka snam jong kibrat banyo ya ka jingma man ta kipop jong kibreu hebrew kolonong ka bathanda ka khot ka ar ko ar ka ong lara klemdon ka jingpen mi snam onong don ya ka jingma larangi pek ha Matthias ar phunreu kolonong ka khot ka ar phra ujisu ong hangne ong kane kalong ka jutang jonga ka snam nakam taban pen im nyepi larangi di ya kasnam yang takawan ke batheu parsi ya kasnam jong jisu ninyo ya jing pen im teget ba ujisu unsa ikipop jeng ina kasnam ke jeng ka jingyap jeng kimrat jeng kimasi hak tu por ka theu parsi ya ka jingwan jong jisu nam taban map ikipop jeng kibreu hak testament ke barim bar ka jingmap ikipop kibreu hak testament patmai blesibon Keblesibon pastor forget ya kejebab jong pi halor ka jingkeli kabalakeli babalai bahaban kenya di kimrat hak tokapor hoi ngi ba kimrat ka jing yap jong kimrat ka pen I ba ka jingmap ya ka pop ka don kam ya ka jing pen mi ya ka snam handrai mentangin phaipat sha I pastor Albert pastor skam haya thu yangi ka ai ka ba jia ya ka pop haba la kenya ya kimrat Lisbon pastor Amri nam ta tu kecili kembala alam perang dari pastor forget me not baktem dap mi Islam don jimap bat kabaaru kembala alam perang ba ya kapop jong ubril la transfer ya utu blang nisu thu ba utu umrat ude ubayang pli lani uta unong ba jamin kabasontrot kabahabang puli ya kakting jong blay Leviticus kalau nong bakatnyo gadukot bakatway naba ka jingim juga do kadon hakata kasnam dengala ai ya ka hapi alor keduan menplong ka jing penyesuk na kabenta kimsim jengpi naba kani kasnam kaba penlong ka jing penyesuk na kabenta kamsim to kabumut balung ba kani kasnam jongrat ka ek bejai ka pop kalong ba bala transfer sha umrat ba rukumju habala de transfer aba umrat ulalong unong tau nong ba jemin ngiyo ya gajing map ngiyo ya gajing suk hakmat blay blishibon Keblesibon pastor kalau ngabasko tenat benyo ya kitu kijibab hoi awal ngi long ki breu ki bapa hoi ngi iba ublay uang ladangi pengkenya ki hukum jong hoi ka jingyap kan wan handrai ublay pat ubu bujli da umrat ban yap na kabenta ki pop jongi kalau ngabasko tenat mentapan ngena pai syai pastor
loving son. Sengabha ya thu yang i pastor. Kani ka jingkinya hadu kano sin chisngi ki lingdo ki le ya ka hak ta kapor. Kita nautali ki dekat ki baka Bible ke itu how Exodus lanang ke pendai ke dekat ke balai pupra bat ke balai pendai dekat balai pupra kong kumne bat kane ke baki hapan kenya hakaduan altali lang hak chong kasnem ke balai kong man kasni uway ublang haban kenya hakapol step kada way bat hakpol janme ya kumba altali ki lang la penjab man kasni Shibon pastor ke jing jubab jong pingi ibadan artli ki jing le niam ka way ka por step bat ka way ka por janmet bat ya ka snam jong kini kimrat kumali asngau na ki pastor ki balaya tu yangi ba ya ka snam jong kini kimrat la walam ya ka syaka jaka kentang bala senria ya ka la senria ya ka haka jaka haka ni ka perda ka ba penia klat ya ka jaka kentang bat ka jaka kentang tam bat ka snam baro cisnem kala pentingit ya ka jaka kentang Handai ka ka jingle niam ka ba chisien chisnem ka ban tung khoi no barok par yakini ki pop ki balawan ra record haka jaka kentang ngakerpat ya im ba forget me not ban ayangi ya ka jubab halor kane ka benta Shibon ya ka jingkli halor kane ka jingla niam ka ba sisen sisnem haka testament ka barim yo ba kane ka jingla niam haka Exodus klonong ka ba khanreu haka ba ulungro upenlong ya ka jingpun ko ya ka jaga kentang na pop baro ya pala bu hangtu man ka sngi haba kiwan ra ya ka jingknya bat step bat mit lapen jaklia no ya kane ka jaga kentang bat deban pun khoi no ya ka sisen sisnem bat kata kejing pengkoi ya gane ka jaka kentang ka deiru ka sngi jong ka jing penyasuk jong ulang do ya ka pop jong kibreu bat ublai haka ba on weng no ya ka pop nak to ka jaka kentang bat on penkit no ya ka ha ubei pat unong kit ya kata ka pom ya gane ka jing pengkoi ya gane ka jaka kentang la ai hangi na ka Exodus kunam ka ba khanriu berkhot ka ba arpu kundai bat ka ba Light hell, ke Bible ka itu ini hak Exodus khanriu lanong kot arp ndai light hell kong bat kani ka long ka hukum jiunom ye phi pateng la pateng bahau benai ubah nyeu hak sni bes hell jong tau benai phin le snusi yala ki men sem phin om kam ya ka konuru ka kam dalele ro bleu ong hani hak sni jong ka jing pen khoi ka jiga kentang ka sni jong ka jing pen yesu hak sni ka basi peu jong ubnai ubah nyeu ki briu kide bale snow si num ta ki pop jong ki briu kide ban penrit yala di hakmat jong blai hakata ka sni namar ka de ka sni jong ka jing bishari ki pop jong ki ya gitu ki bam sim la penrit yala di hakmat jong ublai hakata ka sni ka balong ka sni ka jing char khadu ba an pen khoi ka pop anda ulung do unmi nang tu ya kita ki briu on penyap no te ki de ban penrit yala di lada ki de kinong wei la kidei ki khon Israel kidei ban penrit yalde habala penlong ka sni jong ka jing pen yesuk yaki hakata ka sni ban pen khoi ya ka pop na ka jaka kentang hakabo on bu no eka ha wei pat ulang pelai kaba ulung do unjit atli ki belang hata ka sni wei ubelang namta ban long ulang pelai bat wei namta ka jingma ki pop jong ki breu bat long ro ke jing kenya penyesuk yala de bakaying ju unamar ulung do unamla ban rum sya ka jaka kentang tam klem dam ma piki pop ju uyo unyap no ka jaka ka kentang tam namar ka buram jong lay adon hangto te ka pop jong kibriu baro sisnem ya ka balaknya on bu no halor uta ulang pelaj ubelang ubadang im batkin ha no ya ubriu ubala bu ubabit ban pelaj no yata ubelang syirik lau bat ba unyap no situ kabat heu parsiru ya usaitan kabakut jong ka 1000 snem haba ujisu ulami na ka jaga kentang tam na beneng bai ka pop jong kibriu hangning perthei on penkit no ha usaitan mulai sibon
kebetulan pastor forget ya kejing jubab jampi kalong kebasyai hoi nia iba kini ki kane kejing let niam ka sengi jong kejing penyesuk ka kedeu ya kejing penyesuk kejong ujisu na kementa jongi but uni ulang berat yang peli ya ujisu ngaku ban pai syai pastor Albert sengabha ya tu yang pastor ki ai kita ki ar kali ki dak parsi ke ba ujisu ula pendap na kebenta jongi So artly kebetulan namta tu kajikli pasambli ya artly kita pasti ya kabau justu la pendap na kapenta joni kalong kani kabani kong kalong bau justu ulang uta ulang kenya lani ulang rot basisya kabaa bau uta urang ba alang do bakca pertai mentai ngilai yo ya urang ba alang do basisya ulang justus ban kedo bau justu ulang uta ulang rot basisya kat bau Yesu dong don ha kani pertai we usran teng Yohanes nok mapes kat kum ka gospel Yohanes we apnai wang hakmi ukolong rot jong blai ukdo yu Yesu bau long taw long rot basisya nanta habangi puli Hebrew kulonong ka ba kandai kat khat ba apa kai tu ini bau Yesu la kenyai ladi tang sisin na ka banta ki pop jengi long taw long kenya basisya kat bakini kimra la kenya manusna badman la kasni But kapasno tenar kalong bang aku akan puli kasti ke benkong jong Petros kalong ke ba nikong kerkhat ke ba kapra terter ke ong haba pitip ba omda ki ek basat kum kerpa lani kakstiar pela suspa ye pi na kata ke jenglong jing kala jong pi ya ke bala IT pateng ye pi andre da kesna ba kodor kum ke jong ukulong brot baklam pop baklam thop ria ka jong ujus ya ubala thmu lupa nadu papaseng nurim ya krek perthai ni su tho bo jusu ulong taw lang kenya basisya bad ubala kenya bad ubala pelong ke jipni suk nam ta jongi hakmat ublai bad ban pensisya ru bo jusu ulong ta urang ba lengdo ubasisya ngakwa bangini pai ya Hebrew kulonong ke ba saw ke dekat ke ba kasan ko ni Namar ngimdon urang ba lendo obamla ban yas ngolam bat kejuplot jongi. Lesen puli dekat bakasau. Nama kata habangi don urang ba lendo bakna ublai lengba ya ki peneng. Ujisu kun ublai. Dong ini abat skam yala kejupla. Di kini kiri ki atli ki parsi bau jusu ula pendap bau long kenyang ba ulang kenya basisya bar kunju urang ba lendo basisya nam ta jongi. Kebetulan pastor ke jing pensyai jong pi ya ki kamram jong ujisu hoi kane ka jingle niam kabala ai ha Moses kalong tang ka serngil hanrei ka basisya pat kade ka jingim jong ujisu ulang berat uyeng pli ya ujisu but urang ba lingdo ro uyeng pli ya ujisu ngasngo tenat bengidon urang ba lingdo bat ngilong ngidon ulang kenya na ka benta ka jongi hoi ngimenta ngi i ba ngidon yo ulang berat bat ngi i bangiladon ya u urang ba lingdo Handrai ke benta ke badang ke bampat syai ke bangimpat yo i kade ke jaka kentang syai u jisu u ya side na ke benta jongi ngaku aban pai syai pastor loving son ban ayangi ia ka jubab halor kane ke jingkeli ngile yo lang berat ngile yo u rangba lingdo ban ya side handrai ke jaka kentang pat ke u jisu ni ya side na ke benta jongi kadan shano but sengabahaya tu yangi nado meno kane ke jing jing side kala sedang Kebetulan pasal Amri ketika deka subjek kebayar bat kebajiliu hadu kata-kata Henry kumbang wilayah pule haki tayo gibalay no ya ka arja lais pa sngi bat lanis nem jong ka jinga tu lepa syapang ki jingjia Daniel Wong ka kita bejong Daniel kembang bakra kerkat bakat sa aki atas ni tentang poina bakat kong kacing ken renti ni iba akut ha usnam khat pras pas hapusa ba ngingej scam ba de ha kane kasnam bau jisu u rung aga jaga ba kentang tam bad usdang ya ka kam jong kacing ya sa ke jong ha to jaga na ka benda jong ibaro bad unsa bad mentau udang ya sai na ka benta jongi bara
hadu bandakut kapur. Kemudian Shibon Pastor Loving yang kejing jawab jom pi. Hoi ngi iba orang bak lingdo ha kajaka gentang kepala tau do umasas urung chisien chisnam bania side nak bentar ki pop jongki baro. Hari ni don menta orang bak lingdo ujisu ubarung syaka jaka kentang tam habneng bania side chisien chisendon yaki pop jongi baro ki badon hang ni hapertei. But ujisu urang don ha kata jaka kentang hadu menta kumbangi sengau na pastor forget me not kat ba orang bak lingdo udon ha jaka kentang tam ki briu kata kopor ki penle red yalade ki pen sengau si yalade bat ki pan map ki pop jengki barok bat menta ujisu udon ha jaka kentang tam habneng ka benta jongi kum ki kristan kadai ban penle red yalade kenang bai ki pop jongi on map indai ban shania ha jinga sai jong ujisu kenang bai yangi on penyasup bat ublei menta akani kalong shisha ka jingkular ka ba snotenat kalong shisha ka kubor ka babha ngakwa ban pai sei pastor forget me not ki ai kita ki hindril tali ki jingkular ki ba thla ki ba ka bible ka ai hangi shapang ka jinglong hok ka bala terwa da ujisu Keblai Shibon yang ke jingkli ke basngau tenat halor ke jinglong hok ke jong ujisu ke bala terwa singi kinong pop dan hendriu teli ki jingkular ke banangkong kare ke jingma ke ba ujisu ukular ban ma bi ki pop jingi ba untap yangi da ka hok ke jong u hajaka ki pop ki bar ben ki jongi ki bala ben kumul o hendriu ujisu ukular ban sai nam ta ki pop ki jongi larangi pej hau isaya kunong basa husa urkhot ke ba khatar bat nengkong Yunis kelong ke ban nengkong berkhot ke bakhandai larangi wan si ujisu un yasai yangi naka jingbam hok jingi baro bat ke baar kelong ban penbahapat yangi syaka dur ke jong ublei kapop ke bala pensni dur yangi kibriu ke jing thau ba ublei ulat thau ke dur jong uhi handa ke jingwan dom briu jong ujisu je kaperthai ujisu ulawan ban pen ibiang ya kata ke dur jong ke jinglong ke jong blei habneng larangi pej haki rom kelonong kebab ra gerkhot ke ba arp khundai kabalai kelong ba ke jing krang bat ka bor jong ubriu ban le ya ka mon ke jong ublei ujisu udang ai biang ya ubriu ya kata ke jing krang ban le ya ka mon ke jong ublei da ka bangi nyibut ya kenuksa ke jong ujisu haduk ba ujisu ulawan kum ubriu se keperthai ban pen i ya kata kum uta umrau ngila ban ong ha ka ba ula ino e ka khet beneng ke jong u ka basa kalong ba ujisu unyarap yangi ban pen sngabha ya ublei larangi pej ha ki hebru kalong ka ba khatlai ke khot ka ba arp bat ka ba arp huai ka basan kalong ujisu unweng ya ka jingyap nangi lamba ka jingyap ka ba pen yasu ke jong u ha ka jaka ba ngi ngin yap dalde halor ka dengna bang ni yap nam ta ka jingle bam hok jingi jisu daladi usim yang tak jingyap haladi bat un ai ngipat ya ka jingim ka batmai ulobeng ya kata tak ka jing knya ba pen yasuk ka jingu ar korin kelong ka basan berkhot ka ba arpwei hau ubam dan ka pop la penlong yu kum ka pop nak ta jini kata ka jingi ka jing jisu ka ba hendriu bat ka ba khadu kalong ba ublei unyarap yangi banlong kibayai ne haru ka jingwan ka ba arsin ka jing jisu kata kedai kecing kular ke bau jisu uai ni lembah kecing long hop kecing u keblai Shibon pastor forget ya kita kimat ke pilih sambat ngi hoi kalau ke pasal tenat ba i kum bau jisu ula le lut barok dak bentar ka jimpen im jongi mendapat ngina pai syai pastor Albert i kum bau jisu ula le lut barok nam tak ke jimpen im jongi hantru hatu ka epat ke bentar jongi kum ki breu Bashibun pastor amri na kamta tu kecili hoi ni umriu ngin umla ban yo ya ke jipun em lani ban yo ya ke bentan na ladihi ujisu lakuan kat kum Yohanes kalau nom pasau ka briu ong ngau bolong kata kalenti bat ke jikisha bat ke imde omnon bala banwan sokpa de tang manga te ke jing im ke jongi kum ki bring don kam tang marshania ujisu banyai baik lagi hikmat bekerjado hikmat kerja mesin show just
ngakwa puli Hebrew kulunong ke basau kadkot ke ba kasang kanriu ko ogni naman ngimdon orang ba aldo ubamla mani sngolem bat kecing plot jengi henry ya ubala penshoy haki ake borok scream yengi henry kapop nyanyu bau jusu ubala walang do losnam hagne patai usno tu e kecing plot jengi usno tu e kecing e jengi usno tu e ketan ka sliang usno tu e kecing pang ulai ya lemba di don kecing ong uta ubala dat yo yu ya uprek unang menmata ya wipat dia ngidon urang ba aldo ubakum uta but ka Bible ka khot sum bahai yang ai pipat hagar khot ka bakan riu ko ong namar kata ti tung nyawan hajan da ka jing slur ha ka khet ka jing ai bangin yo diang ya ka jing snei bangin yo diang ka jing ai ya ka manyarap yengi ha ka por berengkam ka ba kongsan yang ai pi ka long ba nyawan da ka jing slur da ka khet ka jing ai ka jong blai namar bau jisu urenya sai na kam ta jong ajepi Barsako irkot ke bang aku ampuli Hebrew kulono bak ar ke dekat ke ba ar ko ni da ke bakmi ya jisu unong pelong bat unong penjana ya ke jengi ubana mar kata kajian ya ka apa jongku ya dikna ya jingla bat ulah syong agati kemon ka ket uplay ka kamram jingi golong ngene khmit bat ngene pet tang hu jisu hi lesibon Kebelah pastor yang kejing jubab jong pi hoi ujisu ulale lut barot na benta jongi hanai ka benta jongi ka ben pai not show jisu man shania haki jingkular ke jong ngasngo tanat ke jing ruai ka ong pet show jisu baklem tok bria mentapat ngan ya pai shai pastor loving son ngitip bau jisu uladan haka jaka kentang tam menta but ya kan ne ka jing of ujisu le site na kamta ki pop jongi but ya kan ka jing ya site haka testament ka barim ki khot ya ka jing peniasuk ka jing la niam jong jing peniasuk ya thu yang ni ka Asia ka bajia ha ka ne ka jing la niam ka jing peniasuk but balai badon kam ban penmi ya ka snam hak ka por Lisbon pasam re how Leviticus kalau orang makan real kat ke basipo ke Bible ke trend syai kumne kong hakata kas ni kabamat hakas ni jangan jeng penyesuk ulang do un penlong ya ka jeng penyesuk bat phi kabamat bat ki kun jong ble bat pen kun na ki pop baro hakmar utra kata kare ke jeng termen gim dan kaman siap tien haba kane ka singi jong penyesuk kawan kade ka po Gulanang ba kendai kharbar ko alkong ba klem ka ching pen isnam onom dan na tikipo ban yu ibang jisu long tau chutang ba thamai ulong mau tau rang ba lang do ba shisha kumbang layos ngau menne au Matias gulanang ba penriu kharbar ko pra ka Bible kong namal kani kadai ka snam jonga jongka chutang ba thamai bala play na ka benta ka ching ma ya kipo kata kata kamram jung lang do ba jisu hi kum rang ba lang do u play laksna khnang ba yakipop ki jongi onmat kebelah pastor yang kejing jubab jong pi hoi kalong ka snot tanat ba hak kitab jing pen pau kalau nang ka khat saw ka khat ka bandreu ba u angel u her ba u ya thu ba u don ka gospel bam jukut ban ya thu syak pertai barok ka gospel bam jukut kani ka gospel ka gospel bam jukut kadai ba u jisu ula rung syak ka kentang ba sedang ya ka jing bishar jong u hoi ngitip ba kani ka sngi jong ka jing penyasuk kaderu ka sngi jong ka jing bishar u bishar om ban penrem Henry ubishar ban penem kata kadai ka khubor ka babha ka bangiyo lengba kani ka sngi jong ka jing penyasuk Hari aku aban pai pat syai pastor forget minat ban ayangi ya ka jubab halor ka jingkali hatu kani ka sngi jong ka jing penyasuk ka kedeu sya ka jing pen khoj ya ka jaka kentang habneng menno ka jing pen khoj ya ka jaka kentang habneng ka dei ban sedang Blay ka jing kli ga masngo tanan
Habang ipek ya ka tabernakel lane ya ka ne ka jaka kentang ha ka perthai karon kam ya ka jingpun khoi but ya ka jingpun long ya ka jingpun Yesu Henry ka Bible ka itu pat yangi ha Hebrew kulnong ba pra kot nengkong ba ar ba Jisu pat ularung sa ka jaka kentang ka ba habneng ka balat hau da ka tibriu Henry ka balat hau da ublay bang ngai skem ba ka jaka ka ba habneng ru dan kam ban pun khoi ya ka namar ba Jisu udre uta orang ba undo jong kata kata bernakel kaba kham ha kaba habneng kat kum Hebrew belong kaba khandai kat khot kaba kat we bar khat a ya ka jingpun khoi ya ka jika kentang habneng bat ha khandeu ka don ya ka jing ya dei bat ka jing siriem ka jingpun khoi ya jika kentang hab ha ka khandeu ka dei ha ka sngi ka ba sipeu jong banai uban nyau kumbang ila puli Leviticus kanong kaba khandriu khot kaba arpo khandai bat ya ka jingpun khoi ya ka jika kentang kaba habneng ro kade ban yadon ya ka jingye siriem but ya ka jingpun kho ya ka ne ka jaga kentang kaba habneng ya kaba ublei ulai ka jingye tu alpa ha Daniel kunong kaba pra ka khot kaba khat saw ha ka snem kaba ha snem khat ras pa la don we ubriu ba kerteng William Miller ula pule ya ka ne ka jingye tu alpa but ula sedang ban sngu tu ya ka ba ka jingput jong ka ne ka arjar lais pa sngi ka jingput kho ya ka jaga kentang kaba usnau tho bakla kade da ka jingwan ka jong Jisu ya kaba ulakhen nat usnem saus pa san phonyeu haswa Chris kan hab hosnem khat ras pa sapulai Henry Jisu simlawan hosnem khat ras pa sapulai kat kum balabu da William Miller ka arkhoi terik jong banai maj ti ulakhen biam susu ba ulalap ba kat kum ka jingkhen jong kitu kinong tho history ba omdon snem zero baki ba kata ka snem kadai ban exit yang sasi snem baladon pat sa we ubriu uba kerteng u Samuel Snow ubala ken ya kane ka jing pen kho ya ka jika kentang bat la ken ba ka hab haka arpo arterik jong menai Oktober ka balong kum hne ka sni arpo arterik kalong ka subject ka basnu tenat bangi kren ya kane ka jo ha ka arpo arterik Oktober khat pras pa sabsaw ba Jisu udai bangwan sekene ka perthai baka dei kata ka siro ka jingpen kho ya ka jaga kentang ha ka perthai ka ha ka por manswa ka kum ka jingkhen jong ki jiu te kila ap khmi ya ka jingwan jong Jisu ka arpo arterik jong banai Oktober haus nem khat pras pa sabsaw Henry Jisu simlawan but ha ka sngi arpo lai terik ka dei ka sngi jong jingdo jingkermen ka bakrau jong ki briu haba kila dino e ki jingdon jing em ki ka spa pel jing ki pat penut manialap e ka jingwan jong Jisu Henry Jisu klemban te hata ka sngi arpulai trik ladon we ubri uba kerteng uhiram etson ha ka ba ulio I ba Jisu pat ularung naka jaka kentang siaka jaka kentang tam banlong kum urang ba lengdo jengi banlong unong yang sai am ta ki pop jengi ha ka ne ka perthai ba un pen khoi no yang ta ka jaka kentang tam ka baron habneng ha ka ba Jisu ulong unong yang sai ujongi bar ulong uksiang nagta jengi kinong pop Jisu lasdang ya ka jingpisar ya ka jingpen khoi jika kentang habneng kadai nadu snem khat ras pa asap saw tar adu kapor jong kabakut anda Jisu unwan blai sibon Kebelah sibon pastor yang jingpatai ke baniak jong ping layo ya ke jingpatai ke basnotenat ba kane ka jaka kentang ha ka pertai kalong kum ka serngeu hanrei ka jingpung khoi ka basisha kadai habneng bat menta Jisu udang pengkhoi nam taki pop jongi bat ya kan ka jingpung khoi ka jingla niam jong ka jingpen Yesuk la khor ka jing bishar nyim dei ban tieng ya ka jing bishar namar ka jing bishar ka jing temu jong ka kam dei ban penduk yangi hanrei ban penduk ya ka pop kata kadai ka jing kermen jongi ki Kristan bat ni haban shania hau no ya sai ujongi uban wengno ya ki pop nangi knang bingila ban syam bat utrai Jisu jongi hakane ka jing bishar ka jing job latikna namar ngidon ya unong suspa ngidon ya unong ya sai ngidon ya unong bishar uban nakaliang jongi tang ladang ya shania hau dah shisha ngin yo ya ka jing job kerpa de piki prakristan ki bapet ya ka video hoi ka jing bishar kelas dang nadu usnem kap transpa sapusau ka bakut jong ka arhajar lais pa sngi bat Jisu menta ula rung syaka caka ka bakentang tam ban ya site nam taki pop jonga ba jong pi ba menta udah kwa ba pin wan na syau takada ukot ya pi ba denga wan pi shanga ki ba
telot bat ke bakia ka jingkit bat ngan penjam ya pi wan no sya uji su menta nama uji su syan unmi nak jaka ka kentang bat hak to kapor lada don ki breu ki bam pen le red ya lade ki bam pan map ki pop jongki urang ba lingdo anda umi nak jaka kentang tam ya une ubreu umpen ubam pen le red ya lade on yalam ya u shabar jongka jaka syong dara bat onen tem mau ya u syan uji su unwan bat ki breu ki bam syania ha uji su ki bam pamap ki pop ki bam wan sya jingkla ka bamut an bread no yaki sya kalwar ding kata kadai ke kubur ke baskosi Henry ke kubur ke baskon tenat pat ba uji su menta udang don naka liang ka jangi uji su menta udang ap kami ya pi ban syania hau kenang ba ula ban weng ya ki pop janga ba jang pi kublai shibun ya ka jing ya sya yang pi ya ka ne ka kubur ya kermen ba ka ne ka kubur ka long ka jingker ku ne ka benta jang pi sobha ya bot biang yangi ha ka ne ka tayo ban sawan pinyo ya ka jingker ku ka ba kababun hakan ka tayaw ka bansawan ka kubor ka long ka basngo tenat ai ba ublen kur khuya pi dakini ke kubor kublai shibun nga kerpat ya pastor Albert ban ayangi ka jingkur ku penuwai tu ni duai au play bok pa ji ba ham neng nyai ngo ime na mar ka ji iba ki snake ju be kham tam ek ji ku pat ki jing shai ki ba me ai nam ka ken yarap yingi bang so thu yarap yingi bang ni bang kro ela ka jing em yarap yingi bang ngin nyai kmit tang shau jisu ba tang shau jisu ki bolong orang ba long do basiska o balawan long do losna ma nya nam ta jangi bat du ublabu ega thang ban pen em yo wei ubangai hang ne pat kai atrai tulon kat ban ni isner ban ma kelai kelai ti jangi jisu duai